Ha kani ka video nga kwa ban batai phi ya ka rukom ban le top up recharge ya ka wallet ka jong phi ha ka my recharge app ti la da phi dei ki active member jong ka my recharge phila ban top up ya ka wallet jong phi da ka ba phi panon kam ya ka Google Pay Phone Pay Paytm bar ki wi pedeki UPI payment app ti anda phila login ya kani ka app hangni phinsa yo I ba ka don ka option mobile DTH OTT nanta ka bill payment UPI payment ti da phi click hakani ka option jong ka UPI payment kanilami phi sa kawi ka page ka ba phila ban betang ya ka jingi siu jong phi ya kani ka top up wallet hangni pihak ban select ya ka yo UPI ID jong ka my recharge nangta kan sami ka kerteng joka my recharge private limited nangta pada hangni nga pandap R1000 nri phone yo R1000 kan de ka amount ka minimum amount but R nri phone yo unde ulas 2 digit jong YD jong p ula bande unu number de hangni nga pandap kumni ti na pila ada pandap gitu details ai p kan yalami p chekane ka page but hangni pila ban scan ya uni QR code na ka mobile ka jong phi ka ba phi don UPI app la ban ka Google Pay Phone Pay ba kiwai nang ta anda pila ada ban siu hagani ka banta ba tho enter UPI bank reference number kum UTR number pihak man pandap hangni nang ta la phi phimtre ban scan pila ban copy hangni batho UPI ID bangala ka no hangni pila ban copy ini nang ta sa tap haka Google Pay lani Phone Pay Paytm berkiwai pila ban siulung ba UPI ID nang ta sa eu transaction password bat pin la ban beteng ya ka jingsiu nang ta ka sawan kawi ka message te la da phi ko atip khamsai halor kani ngala bu jing tho hakane ka website kumnu ban recharge ya ka my recharge app na ka UPI app to kidon sibun jai ki UPI app kubong ngi phi Google Pay Phone Pay Paytm bat ki wei pada ti puli bha hangni ngala batai khamsai bada phila ban puli nangni pisa songtho ya ki ba ngala batai phi ban ngai scam kan ka video ka ai jingmot ka jingman toy phi wat klet man krasani ngina ka por kubli sibun